Ketika parti ki artli ki paya ki baklain upaya jong sinshar ka khadar ka bakhoi but upaya ubanya da ya ka hok long try ji ki try maluk ki try jaka nilai chi pai ba ban hi kai ki ni kham snow tanat ban hi kai ban pin snow tho i ki pai ba om dei ban wan ban syukular ban syupen bit ban syupen khame da kita ki jing terwa ba da ki jing pen bit ki babon pada ngi laju ngi raikot ngi laju pai ba lembat limbiang keli krandani ban pen snow ban ngi e hau pai ba bon rai ngi don kam ban ong ban pelut pisa ban pen kre eng ni jalang hang ni po mau e ban pen kre bai kali ban pen kre bai bam ban ai bai sni bo pai ba udi ban wan ban snap ngim don por ban ngim kwa ban le kumta tang ban chupin kami upai ba ngin lek bet tang kato kat ni kinong ngalam jogo parti ngin penbiang ni kini ki kor pen sawa ki tinghum ngin keren ni kai ke badon naga jimat ke jiperkhat ka bami na duga dodot ke jingi ban pen snow tho ha ki tagi nong snap ban ngin e hagarai jongki bakin rai kata ka ni ke jinga linti ke jingi ngim kwa ban penbi pen kami ban oh ke jingalang jong BPP ka bon breu ha ka shlei ha da ka bangi lawan ra hi ki breu na keleng keleng ngim kwa ka kum kata Higo apakah ege jingkran ke jingla lagi dana pering sanwut, lagi shipangwut, lagi alpungwut, lagi shispa, lagi sanspa, kadiban ngam, hagi jingmut ke jeperkat, jongi iwei puwe, yaga ege bangi donkam ban perkat temai, lari ngi kwa shisha, yaga ri kabashnai, lari ngi kwa yaga jat penriu kabaklain, ngi kwa bagian snap ege dagi jingpen syai ke jing. Tinggal semua malai kublai ege paiba kiba snap, bagi belak pedang. Yang kita ngi jing hikai kita ngi hikai naga por syakapor kalalong do kalalong senamaki kila snow to pada itang naga naga linti kapag base of the people party kala terwa badai namar kita tahu kan kira penjok don boromingi hake MP election kaji syania kabaningkong kabangi kum ginong ilam ngi dehadin juga MP election kabangi ibu pai shisha ula snow to ya kata linti kabangi ngira pertah pedeng jumu ngila yo ega jingjok ka John Borom ngila tam hadu lailak tam bat ngila job hagi life art ligi constituency nagi life priot ligi constituency pagi pai bakin snow thu ega nongrim ngi wan ban ya thu ega nongrim ga jingi ngi wan ban kren da ba shai ka eg bangi thu kren da buri ai nau pai ba ya kata ka jingmu ka ba bek ka ba khoi ka ba small ka jingi nama kata ngintre banyak pendal lei ru haga jinga linti ka ji ya ka linti ka bangim dai ngenum kwa bangine kren bani ka ei ka bangi dai banle ngin hap banle kumba ngela kren ti dai nama kata rangi kwa baki pa takim snu thu e ka nongrim ka shwa baki pa takim snu thu e ka nongrim nyam banya pai sha ka jat banriu nyam ya pai sha ka jingong jingman joga sign perfect nyam ban pin snu thu e ki pa ta kai ka ta ka sinshar ka khada bat kum ga jat riu nge don benta ayu haga sinshar ka khara bat kum riu madan uriu pai ba nga don benta ayu haga sinshar ka khara ni kwa ban pen ka mau ye gi shisha ki bakrao kum ga jat riu khasi abang jat riu khasi kabamot u khendriam upnar u bhai u war u lingam u mulyang u nong trai ngelong kawi ga jat riu ngila pinki imbyang ya kata ka jing snow tho hapadeng ga jat breu bagi dan kambat long ka wai ga jat breu ka bayetli lembang im parla ban yetli kapat mentoy ngi bagian kren ya ga jing pen klain kamla ban wan ga jing klain na ga jang kaman lemda mangihi ning kong yetli pada snow tana shisha kalong wana padeng ga jing persang ban yalam bakla wana padeng ga jing persang ban pen snow tho bakla wana padeng ga jing persang ban te pecha na snow ban aingo eu blei bagata ga ei ga jing ya linti ga jing kalau seisok yang mentah ngilai i ya ga jitli jonga jat menriu iki ba kwa ni ga jitli jonga jat menriu mentang ali lai ralut baro ndan weru ubam kwa maro ubam kwa banarang ipira da baro na preng jingi ni terang ya ga jitli kata ga jitli kan wan ha preng jingi wa jong shu na du mentah bangim jitli yang em na du bami ka BPP ngilai tli kom ga jat menriu kiu si jat hills upra usawa Yar syariat cawar upra usawa lecapam ribai upra usawa wang cikini kitain sangi jonggeri upra usawa wan asar shlo upra usawa kay gani kani ka jingitli jongga chat menriu lingbaga voice of the people party
la ka tin rai ki nong ya lam ya la kari la di ban pen thêm mai tang chu ba kla men ta ka chai ben ro la ya